Ka dong Dompdeng kaba dei kawei na ki dong kiba kham heh hapoh jong ka shnong Mawlangren, kiba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Mawlangren, ka la lah ban plie noh mynta ka sngi ïa ka ïing dorbar kaba thymmai ka jong ka lyngba u MLA jong kane ka dong ka thaiñ, i Bah Shakliar Warjri, ha ryngkat ka jingïadon lang na ka liang jong u Sordar jong ka shnong, Assistant Secretary jong ka shnong, ki riew rangbah hapoh jong ka shnong, bad kumjuh ruh ha ka jingïadon lang jong ki seng longkmie napoh jong kane ka dong, bad kumjuh ruh na ka liang jong ka Executive Committee. Te ha kane ka jingplie noh ïa kane ka ïing dorbar, lehse kan long ka jingplie lad plie lynti ba kane ka dong kan nang lah ban ai shuh shuh ïa ka jingshakri kaba kham bha, kumno ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep jong ki briew kiba nabar hapoh jong ka shnong, hapoh jong ka dong. Te dei lyngba jong ka jingtrei shitom jong ki riew rangbah hapoh jong kane ka dong, ryngkat lem jong ka jingtrei shitom ki riew rangbah hapoh jong ka shnong, la lah ban plie noh mynta ka sngi ïa kane ka ïing dorbar kaba thymmai. Kumjuh ruh ha ka jingkren lyngba u MLA jong kane ka dong ka thaiñ, u la ai ruh ïa ka song pisa na ka bynta ban ïarap ban nang kyntiew ban nang pynbha shuh shuh ïa ka jingdonkam, ïa ka jingtreikam hapoh jong kane ka dong lyngba kane ka ïing dorbar. Kumjuh ruh na ka liang jong u MLA u la kular ruh ba un sa ai ïa kawei pat ka tnat treikam, ka ophis treikam na ka bynta ki seng longkmie, khnang ba kine ki longkmie hapoh jong kane ka dong kin nang lah ban ai shuh shuh ïa ka jingshakri kaba kham bha hapoh jong ka dong, hapoh ka imlang ka sahlang, hapoh ka shnong ka thaw, bad kumjuh ruh na ka bynta ki para kynthei. Na ka liang jong ki nongïalam jong ka seng longkmie ruh ki la pynpaw ka jingsngewkmen ïa kane ka mynsiem, ka jingjynsur mynsiem na ka liang jong u MLA, ha kaba un sa ïoh ban ai ïa kawei pat ka ïing, ka ophis kaba thymmai na ka bynta ki seng longkmie. Kumta na ka liang jong ka seng longkmie ka la phah ïa ka kyrwoh ban ai khublei ïa ka ïing ka sem jong u. Tad haduh ban da ïashem biang ha kiwei pat ki video, ma nga i Rangki nga ai khublei na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh. Nang ïa subscribe, share, like na ka bynta kane ka channel. Khublei shibun.